Party Yuan Ban Ai Shiti How Chief Minister Kashiti Hakabidi but Jing Pentrikam Yaka Emily Scheme Kaba Palami Kajin Kanpo Nakalian Gajong Chief Minister Ba Kajin Pentrikam Yaka Emily Scheme Ham Kamtam Hakili constituency Balami Kamat Kajin Persyamo Dakpa Tho Sigajin Tho Kabakambon Shaka Police of the People Party kami long kaba baik se kaba tikana je kani ketika syuti kaba ni wan ban ai ho chief minister adin bangi oso ye jingkren ke jingu ba kamdon karu kam pentri kam kaba janai kaba yang hai gede ba kem any scheme de nagaliang ka jingi ba nagaliang ka jingu present di wan ban ai jitho ban dawan us chief minister bodi ban thau da ka jing toket mo kaba lai lu independent inquiry but ban sedang ban toket ye ki jingpen Rekam ik Emily Scheme nadu usnem arjar pra bata ka bakis dang nanong krem constituency pas penbuat parti itu constituency hi ngamtep kai ka penlong ya chief minister lese chief minister la song song shit ha ka jingrim khot jingki pri ka party kala pelong you chief minister lese ba un kren igini ki kentin but kawai ni haban so tho ba ka jing sadien jong ka constituency kamdei ha tang nakadaw ke Emily Scheme. Ke Emily Scheme arklor shiteng shisnem. Kalabyang si bapin kentiu. Ya ke constituency tang da itai arklor shiteng. Ndrei ka state lani ka constituency ka kiu ha karupam pentrikam jana ye ki schemes ki befer lingba ke department ki befer. Pakata kari ka kamram jo sarkar. Lada mangi ki badon hakaliang persya ngila ban le ye kata lani banon rai ka roi ka par klem dadon hakaliang sinshat kabamut ngim don kam hiru bangin ye keren yenu ngin lehi tenrei yaki kam roi ka par hi ka dei ka jintri kam ka janai jo ki department but ka policy jong ka sarkar tani ka dei ka jing persang ban katat no ye ka jingmut ka jipakhat ki pai ba da ka ba persang ban kedo ya ka benta lese ka ba phiklem perkhat la kalong ne em ba don nong rim bak shisha kumbakalong ngalajop ya MLA election nadu usnem arajar pra hadu arajar khat pra but arajar khat pra ngaremno kumbakitip new reward but hagini kisamsnen nadu arajar khat pra hadu arajar apply na klem don benta AAM but the constituency lani bik pai ba lah kan ugon ko benta kalian telara kita ki snem ki bangang along kumu MLA mo ki bau pai ba ulamat kinong kisnem ki ba ngaklem la ban peni ki kam pimot bau pai ba ondan jit biang ausnem arazar arplai ba ka jingjok ka bodon borom langit ki pai ba ha ka jela ki mo ki pai ba ki ha ka jela gi ba ka election house nem apply kam de election ka balong simple ndrei ka election how apply ka de election ka shirkai ka ji the ka jinia ai jingarap tendri paling badan ubah klem le you job magi pai ba ki pe ka shipong snem bat ka jingram ka junga ha ka snem aja kha prale se kamdei ka jingram no bu pai ba kon tai ngai ke dige jupnia ka jing play pan sandur thmai pat ya ka san patai aka jala ka ju i hangni ngi i ya ka jinglong ka bashisha lani ka ta ka leadership mo jong ka ni ka sarkar kabang yi bak leadership ko bakalong jogo sarkar ndi kamde ka leadership kabalong rangba kamde ka leadership ka ba perkhat ka state ndrei ka leadership ka ba perkhat tang ha ka politics lani ha ka electoral politics but kai ka baki kile kamde namar ka bit ka bian ka jong ka jela bar ko we ndrei tolong ban shupin dikana be baka party ka jong ki kandang yang sensyar ya kan jela kacing dah ka bakun bit pen kami ya ki pai ba kata ka diga daw ba pelong but to we ro anong ibi ka jingle jong ka sarkar MD apo ka jinglam jong ka MPP kadai ka jingyo ben ka jingyo po ane ka insult ya ki pai ba nong jit mo ki pai ba nong jit ki ble jit ki we pat ki party klem de jit ya ki ni ki party ka sensyar te pembadon ke jingong mo
You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Laban penbit si pori di pai ba. Katu kat ni na pering ki pai ba. Dai pinum laban penbit yu pai ba baro parhap ki por bar.